Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ki pulit jang ka cybercrime kila kemno uwei briew ubalai po Snem karta uba trei ha Bengaluru hadin baula thok iaka ka briew ka ban repo Snem karta hadooh kumba shipau pon repo lak tyngka yau new briew la tip kum pratap kesari pradhan uba trei ru ha EU Small Finance Bank jong ka jilla Bengaluru kat kum bala pentip ki pulit ka Hyderabad upradhan uladan kti haki nyautli ki kes hakaleng ke India but atli ka day tang hapo Telangana kanika briew ko bala Shah thok kalau ujor ba haka sautri jong o benai Julai haka por shipau bejemen step ulayo eka phone call na uni briew ubakam ma udai pradip sawan daka boong ba ma udai usaheb pulit na andheri is Mumbai hakani ka jinga kran phone la pentip ru baladan ka kes bala register persya ekani ka briew bar ru la penting iaka bakala ru ban Shah set hadooh lai hadooh Khublei Shibun berguna ka badai Kyrshan lak lada trei lang bat ki pulit upradhan dak badan lang bat ki perlok jong ula le yakani ka kam thok briew bat tip ru kum kata ka digital arrest hakabal leng ba ka video call ba kani ka briew ka bala ne hadooh nrew kanta da ka kam jongki bat baki deki pulit baki he jongka RBI hakaba kila pharu yaka bakan siu kumba shipau lak tam ban laj ban syakem nakani ka kam henry naka jingting palat kala pha no ikani ka pisa badru makiru kila pha no iki kot kisla ki bathok ki badan hak kyrteng jong ka CBI RBI bat ka ED daka badan lang ru bat ka ID card jongki